Tang lai pheu tangka penyo ya kene ka Scorpio top medal ka basyongdor da ki pheu lak tangka. Te paralok sang bapan page ke video do banakut kenang ba penyo ke jintip ki ba khamnia. Kumno ba penyo ya kene ka Scorpio tang lai pheu tangka. Padhangno ba penyo ya kene ka Scorpio tang lai pheu tangka. Te paralok kene ka de ka lucky draw ka ba on sapakhlai ha kene ka santarik jong uneu benai basau arajar arfusan. Ha kene ka sngi sajan jong kene ka tieu. Te pelok hakane ka sngi sajan bar sngi thodeng jong kene ketieu kata de ka sautrik bar ka santarik ka dolbar sinong sutengah kala pembej ya ka wei ka fit ka ban salong ka sautrik pada ka santarik pan hakane ka fit kan sadonru ka je pengklai lucky draw ka dor jong ka tiket tang lai pheu tangka kan pak ki price kilong ke bahek ke bas ngotanat bha na dan jor bat ka bai tiket tang lai pheu tangka ka price ka badangkong pinyo da ka Scorpio bat ka second price pinyo da ka espresso ka third price pinyo da ka Scotty. Te pelok kino ki bakwa bantet ye ki tiket jong kene ka lucky draw di online ye ki tiket jong kene ka lucky draw phila pan phun ni WhatsApp ho ne number bang ai phiang ne riu khandai no khandai nyu san phra nyu arwei riu khandai no khandai nyu san phra nyu arwei bantet ye ki tiket online jong kene ka lucky draw phila ban WhatsApp ho ne number bang ai phi